Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke Jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke Jingkuli ke Jingseo ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban sekolah number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu be kandai pra. Chief Executive Member Joka Khasi Hills Autonomous District Council uba penya sings iem ula pha do kruwa uba shai shaki Thei Khasi ba ka Jaiñkyrshah jongki kamdei banlong ka Jaiñkyrshah ka bayadai ki Poiei sisngi yakani uba penya ula keren lengba gilat pathai kubor ha ka laipoi tarik unailar 8,000 arfulai ha ka jinglej ai kublei jongka nyautrap yodo association ya ka council ka la shimkhya ban pekngor ya ka jingjele jongki barjla ki bade madan klem ki kot kisla ki babiang ha ka tu ka jinglej jungi menchisngi ngilalap lu badan ki nong shong yo hangtei ki bamdei na ka jat brio khasi ki bade na bar te kila ki de jing dia harut surok klem don ki kot kisla ki babiang pilai hi dalam kijom hikmat ka jinglek ka jungi tu sngi ngilap markhmat yaki onda ngila keli ki kot kisla kimdon te ngashpa ban granshai hangni babaro kitu ki ba khayi klem kot klem sla klem tam ki bomdei khasi kinamla ban khayi klem da biang ya ka trade license ka ban issue na kalian ka skopsel but ka basusi kalong ka bangi ibat yaki Thei Khasi jungi ondala dep ban khenra kimi syakhamat ban kam yikini bukan tekani kabala pen kya jingmut bhayangi but kabanga kwa ban granshai ban maham yiki Thei Khasi jungi bakinam long kita ki Thei Khasi ban phong ye ka Jaiñkyrshah Khasi kadi ka Jaiñkyrshah badai ka buram ka kon but kalong kawen ka ben peni ka jingruspa ka di dustur hakariam ka bai rengam kwa bakani ka Jaiñkyrshah badai ka buram ka akor jungi ki Thei Khasi kanlong ka Jaiñkyrshah ka ban da ye ki khar Poiei sisngi kata de a strong message na kalian ka isi ka jungi hadu menta ki patwan ngila pha biang ki enforcement but ngala coordinate superintendent ye bari ban I report but hadu bakin da one chani min sampai ke begitu le but hadu menta yaki man kapor ngalapha bakin le bakin pat dei ban bo ikini dukan bat ladaki le persya kata ngimban se ban shimpat aku we pat keliti